Segi ke pasal pulai, aga gateng bawa kun sim kun amen. Kutra Jisu tu kan sele ingi iwe bewe da kebol jong sim jong ni. Kumen sim ku sim ti tu ya eka jing jing aji start aji sim pang ingi. Ke gospel ke Markus kalau dong ke wakat san. Tang sukin jat chai men stem kirang ba lindo kilai kendo kerki bat kitemen kisan kistat an bat kador bar baro kawai. Banyarai lang kilate la khum yo Jisu bakilai lamno yo u bat IT yo u hau Pilatus ulah keli yo u milong us iem kiju Jisu la jubal hoot kadai kumbal mi om kirang ba undo kila mudui pun ke persya yo Jisu kumta u Pilatus ulah keli biang yo u mem jubab pet kat no kijing mudui persya me Jisu ulah sengap la kasengap baru Pilatus ulah lingok ngai. Man nak kesengi kawai Pilatus ulah jepelaj uwe ukoi di kat uba kipan. Hakata kepor ladon uhabendi uwe ubri uba kerteng u Barabas. Ya ubala set lang bat kiriu dekat kibala penyap riu ha kecingkiwen. Haba upat ba ulah yalum lang ba ulah kerpat ulah Pilatus banle kemba ujule. Pilatus ulah keliyaki. Hikwa banget pelaj ya usiem kiju. Ulah tip syai ba kirang ba lingdo kila IT ya Jisu hau namar ba ki bisini. Hendrai kirang ba lingdo kila kensyat ya upat ba ban pan ba un pelaj ya Barabas ban. Pilatus ulah keren ya upat ba. Tapi kwa nganle ayu ya uni uba pikot usiem kiju. Kila ya pertajam sa narpna ya u. Hendrai ulah le sniu ayu lah keli Pilatus. Kila nang pertajam ban. Sak narpna ya u. Pilatus pat ba ukwa on penhun ya upat ba. Ulah pelat ya u Barabas. Nangka ulah hak sempat ya u Jisu. Bar ulah IT bakin sak narpna ya u. Isipai kila yalam ya u Jisu syaplau ye ulat. Bar kila khot lang ya kenhun barok kawai. Kila penkup ya u Jisu dah kajain saw. Kila tahan kepang sengat syak. Bar kila penpong ya ka haka klik jom u. Nangta kila sedang ban kublai ya u. Kublai kus im kiju. Kila tiet ya u naka klik da ukha. Kila pentiu ya u. Pada kabadam kok siu kemat jom u. Kila lek menlek kumban ngu us im ya u. Anda kila la arki ben ya u. Kila wengno ya kajain saw na u. Bar kila penkup da kijan jom u hi. Hadin kata kila yalam no ya u bansa natna. Halanti kila kenduk ya uwe ubri uba keteng usiman. Ubadaman pai na lom. Ti kila penbori uban ba ya kading pena u Jisu. Uni ubri usimon ubana kirini ukpa u Alexander bat Rufus. Kila yalam ya u Jisu syaka-jaka balakot Golgotha. Kabamut kajaka maloi klik. Kila persyang ban a ya u kawan balakle bat kamir. Henry u Jisu tre di. Kumta kila saknar pna ya u. Bagila ya sami kijan jung u da kabayak halai nusip kat u badon bok. Kalau long kendai beji men step bagila saknar pna ya u. Kila thok ko jing mudui persyak ya u. Usim kiju. Syaka diang bat syaka kamon u Jisu kila saknar pna ya arbut kidakat. Kibriya kebayat lenti kila kerengak klik kila kerkok ya u Jisu. Kok kai. Me bambut ban pentuai ka tempel bat bentai ya ka hikilai sengi. Her menta nak untuk gading kena bat pelat ya ladi. Hakaju kerukom kirang ba lingdo berkistat an kila reki ben ya u. Jisu da kebaya om paramaki. Ya kiwei ulah pendim hendrai ya ladi te umla. Syuk ngini pet ya u Kris. Usiem ke Israel. Ba uhiar menta na kading kena. Bat ngin yang nget ya u. Bat ki armut ki basyak saknar penalang ru. Kiru kila keren ben ya u. Hakapor shteng singi. Kari barok kawai kaladum celiu haduk lai kenta. Hakapor lai beji Jisu ulah perta da kasur kebacam. Eloi, Eloi lama sabak thani. Kabamut. Kublai jonga. Balai melai no lendat yanga. Don na kibayay yang hangtag balayo asngaw yu. Bat kila ong hasngap ukot ya u Elijah. Way na kiba ulamare bansin sponge. Ulawi ya u hakasirka
Bat ulah si hatudu udian. Nang ta ulah pendai hakir yang sentur Jisu uap. Syuk nganyapait ladau Elijah wan bat penhiar ya nak dipna. Jisu ulah pertajam bat ulah dukut mensiap. Keperda jo ke tempel kalakat arliang nadu kli haduk terai. Urang ba sispa ubala yang mar persya kading kena bat ubala yo I kumnu Jisu layap ulapla. Uni udai sisya ukun ublay. Ladon ruki kentai hanta ki baya pait na jengai. Hapdeng jungki ladon ka Maria Magdalena, ka Maria ka kini u Jacob kena bau Joses, bat ka Salome. Kini kila syait buat ya u Jisu men bau ladon ha Galilea. Bat kila syakri ya u. Ladon ruki wei bat ki kentai hanta ki balawan bat u Syah Jerusalem. Kala premiet haba u Joseph na Arimathea ulapoi. Ulalong urang ba syong darbar badan buram ubala kebi lenti ke jingguan ke hima ublay. Kalau ka singi penkrek kata kamot ka singi shwa ka sabat. Kumta u Jisu Joseph ula alej da ka baslur hakmat u Pilatus ba ula pa ni kamet u Jisu. U Pilatus ula lengok mani osngo ba u Jisu ula dayap. Ula khot ya orang ba sispa ba ula tokit na u lada u Jisu ula yap. Haba ula tip na orang ba sispa u Pilatus ula ya kamet ha u Joseph. Uni ula tiat kejan linen ula penhiari kamet u Jisu ula Spanya u dah kajan berlabu ya u ha kejingtep bala kolong ha umau siap. Nang ta ula pentelun ya umau syah kejingkang jingtep. Ka Maria Magdalena bat ka Maria ka kini u Joses kila pet tu bat kila yo I hamnu labu ya u Jisu. Ke gospel jom utrai kejingero ya me ku Chris. Ha kejing syak sa na jom Jisu. Hajung syak sak jun or pernah hajung Jisu. U IT yang tadi nak benta jung iway pe iway. Nak benta ban pen im dia kapal hey barok kaway. Ki haba layalam syua ban syak sak nak pernah u. Haba layalam ni u hakmat jung Pilatus. Ni I hapring kani kejing bisyar ya Jisu don kaway ke kerteng. U Barabas. U Barabas Ubriu basliu ubriu baka kum kaktian jublai ko om ubalaya shimpenta kata kajing ya penya briu ha kajing kiwen ya udi ubriu kipat ba kilapan berpelat ya u Barabas kepemut Barabas ukun jung ukpa mangi iwei pe wei ru ngidai ki Barabas ki kun jung ukpa beneng jungi hendrai limba kapop pada yangi la syakset no menta u Jisu uan ban pelat yangi iwei pe wei wan ban pelat yangi iwei pe wei ban penlong biang yangi sa si sien pat ki kun jong ukpa ki kun jong ukpa kabaar hakajing im jungi iwei pe wei yo le si ngi she ong ko Jisu sinchar kajing im jungi ko Jisu long kanra de kajing im jungi yo le si karmiang centur jungi ka ong kumta hande ki kam jungi padai ki penpau bangi jiet ya uni Barabas ya uni ubri basleo om ya uni u kun basisha jong play ni jiet ya uni Barabas bon nangi le si ngi ong yo Jisu ban sinchar hakajing im jungi hande kajing along parlok jungi pada kadai bat kajing sneo ni ong yo Jisu ba ulong kenrat hakajing im jungi hande kajing le jungi pada kalong mar kompong long kumbalong kenrat da uwei pat hakajing im jungi tunin pusan bat ngin pet ba kajing im jungi iwei pe wei ru ngin jiet shisha yo Jisu nadu kadonur nadu kamusim jungi bada kabor jungi Bat ayla de Jisu ba ulong kenrat sisha kajing im jungi. Bat kajing pelat im ya Barabas hakani kapor ke kedawru ya kajing pelat im yang ha bat ya pi iwei piwei. Ban penlong yang yangi sa sisien pat ki kun jom ublay ukpa ubah benek. Nyimdai ki kun da kajing long hok jungi. Ringi long ki kun da kajing ai ke ba Jisu a yangi iwei piwei lingba kajing yap bat di syak stom jungu halor ketik na. Alarang kita cepat kejing syak stom jung Jisu. Kadai ke pasir kai haduk kata-kata. Habala yalam yu Jisu sepelau yang jung ulat kila khot ke kunhun sipai barok kawai. Bakani ke kunhun sipai barok kawai kawan ban penstom yu Jisu bat next camp kunan ke para bi bakajing penstom jung ki kamlong ke basuk. Namar bamaki kidai ki sipai bat Jisu kai kejing penram bau om Pilatus penram yu Jisu halor kenong dem bau om usiem kiju. Bau long usiem jung kiju. Kabamur kini bahasa Yalek Persya iki sipai Roman. Katno kajing Israel iki tu diberi bahasa Yalek Persya. Katno kajing Israel iki tu dibagi kuat ki rebels.
Nata kada ka jing penistom ka torture ka bagi kile yo Jisu kalong bang nyimla ban mudur. Nyimla ban mudur. Ya ka jing penistom ka bagi di kisipai kin ai yo Jisu. Kin ai yo Jisu naman bale ki yo i yo ni Jisu kumuta base ile persya ki para sipai juki. Lada don bala ayap le pring kisipai juki ha ka jing ile persya da don mensau kata ka jing keput ka mensim ka jing ingkong juki kanang jor susu. Kini ba lo khoi Jisu usya wala dama u ude bahok wala dama u ude bakul usya eke baro bat halor kading puna ujisu usya eke baro namar bale bat pelat luat yengi na kajinglong mera ya ujisu la syak sak na puna lingkut halor kading puna ula syak jak buram halor kading puna banduk tap yang kata kajing lingkut ke pamangi ngila kala lingkut hak per eden dakapop jungi Adin bagi lale apop ki sungtu bagi lale kuat ki persyang bandai la jong lagi slading ong ka tien jong blai Genesis la hinyo ngimla banda ba ya jing kuat jong la jong na kata kada Jisu menta ban pelat bandai ke buram jong jing kuat jongi hakapop Jisu sedien ling kuat menta halor ke di nak benta jongi berka ega bagi beriu ki ong ya na lo gding pna Mio ban pentua ka temple ya na lo gding pna Mio ba pen eme ki we ya la da min dei shisha u kun jong blai la da dei shisha u mesaya min dei shisha u Chris u siem jong ka Israel to ya se na gding pna ngi bar khat ni yang ngai kan nomut na preng jong la ise preng puli ni ken tin smo shrai benda dei manga ma pi ka ego ngi la le kan pap jong jen la ya min jen la ya na lo gding pna Ndri Jisu klem hiar om dei ba la Jisu usdien halor kading phana nama ba ka jingpen em jonga jongpi ka syong ha ka jing yai ne jong u halor kading phana ka jing map enga epi ka syong ha ka jing play jong u ka snang halor kading phana kan hiru kading ben hikai yang isa ka wei ka benta ha ka jing bot jongi o Jisu ni hap ru ban keluar ban pa ya kading phana ban sya ya peringkat lang bat u kam tam sya ya ka ya ka jing sarong jongi ya ka mensiam ya le persya jongi Bun sin ki yeng kisam jungi ki jot ki pra bun sin ya huri hura haja katrai na ayeng hasem na shin ban sipara kadai na mar bangi kwa ban yale persya ni kwa ban proof bamangi ngilong ki badai that we are right ni persyang ban pen i bamangi ngi klambak lam jisu pen i ba ya teng teng na ka benta ka jing yo dom ka ba kham krau ukloi ban sya ya kata ka jing bom dei Miru hayeng hasem do kalong kumtai. Teng teng ni hab ban sya ya kata ka hab wan ada ni kelam baklat ni hab ban ong to kam lei na kro ban pan map na benta bakan wan ra ya ka jing ba. Bangin yap ya la de. Bangin yap ya ka jing sngau sarong la jong. Bangin yap ya ka ego jong la jong. Miru ni dan kam ban sa nar pna ya ka ego jongi halor ka di pna ringkat pan Jisu. Ban long ki beri kebaya sya ni kom e hayeng hasem la jong. Hadin kani ngi i habau Jisu la sedien halor kadi na ka e ka bajia ka por sideng singi kamot ka por barang dei ban sha ka singi ka singi ban ban ka ri bro oi ka dum tliu barap deng kani ka jingdum Jisu duai ong Eloi Eloi lama sebab tadi ka mut ko blei junga blei mila i do lendet yanga mila pe teng ka gospel Matthew ru kani ka jingduai ka banikong ai ka na ka sam Al-Quran ka khot ka banikong ter Niyo ina bastang ikum baka digi jing duai jing du jing kerman handel da pipuli ka samba ar paro kowe kam tam sikit khot ki ba ar po ar sa ar rio ter ar sa ar rio niyo iba e rio badwai ka ka samba dong ku play junga beli mela i do da tinga hadin kata uangan penpenai ka burom jumi ngan penpenai ka kerteng jumi ngan ruai ro emi ngan penpenai ka kamba jumi ha ka jingalang jungi babun kata ka jing shania ka ba uni ubrio dan But katum ka jing ong jing start Bible kalong ba haba ubriu dwai ningkong ya kasam ka ba ong iki kentien syabar. The rest of the psalm na ka sam bro ko pada ula ong hapo ka masien ka mut ka pun iya ka jing shania jong Jisu ha uble pa. Am dai tam kata pada la ngiti kam seliu su Jisu ya ling ba ya kata ka bamangi iwei pe wei kum kinong pop ni dai pan ya. Kata ka the eternal separation from God. Ka jing yap bam jukut ka mut ka dai ka jing Sengai kebanginam yo isu ya oblay lanu kani kamatsi bawan na oblay kakwa ya oblay but mangi iwe iwe minum yo isu ya oblay kata ka agani lane kata ka jing pisa kata ka jing kortet kata ka jing tinjar ka ba unong pop udai ban sya da ka pop ju Jisu ya lingba halor ka dikna
Kan ni yu i ba ka perthei ka dum ka pen i ka ta ka jing dum ka ba wana ka jing jong jisu ba hap ban ya ding ba ya ki ta ke ba khoi ba mani kum ki nong pop ni dei pan sha kan ni ka jing bot jong kan ni kan tien ba u play ba u klam sim i no ya u jisu halo play na u klam i no Andrei kan ni ka jing experience kan ni ka jing mat ka ba nong pop umat da ka pop ka jing nong pop umat da ka pop ka ba mangi iwe pe ru larang im kala ka ba mot ha ka kher ka singin mat ya kan ka agani ya kan ka jing kordet nak ta kada u jisu la pelat ingi na kan ni tu ngin ngai ha u jisu bat ka ba sku tenat du ha kini ke ba ro khoi ni khla u Paulo u Markus u ampun no ni orang ba sispa ya u balapan IT ho u ban pej u jisu ya halo kedik na u pla ban ban mentau am da sisya ni u de sisya u kun chok play bat ka tin chok play la ring dia ka gospel Markus ka khlem ba tai ka Henry ka om ba u ni u orang ba sispa u yo I ya ru karu kom ka ba u jisu ya karu kom ha ka ba u jisu kut men siam bat ka wan ra u ya ka jinget ngit sekarang ba ni orang ba sispa ulaju dan bentah kisipun ba kijing syak sak narna uyo iya ka jing kordet ki breu ki tem ki tela ki kran ki tin klam akor ki kran ki tin si hakata ka jing kordet alo ka ding pna ka jing kordet ka ba share kai hadu kata ka ba jinjar kham ta wat tam ban ring ban hian man siem hakata ka jing kordet ki breu kimchu keren ka ek ba bhan ki keren ki tem ki tik ba sha ki ba penyap ki nek ba sak na pna ki re ha ba ku yu jisu pada don ka jing pher don ka jing pher bat ka tien jom blek ong uyu I ka rukom ka ba jisu yap bat ka jing perta jom jisu ku shaw on ko man sim kam dei ka jing perta jom ka jing du jing kerman dei ka jing perta jom ka jing job ka jing perta ba ula pendep ya kata ka mon jom pa na kata kadau ni orang ba sispa uyu I ka ni ka jing yap pher ha ka rukom ka ba jisu yap ya kata ka jing perta ka ba jisu play na lor ka ding pna ka jing perta jong ka jing job ka ni kawan lam ni uni orang pa sispa ba de ban penyap u jisu uang pen ban uni udai sisya ukun jong play ni iwai pe iwai ru bangin long kinong bot u jong jisu kam dai tanga ka jing sok dai ni haban bot ha ka ti jong ka ding pna ka ni ru ka dai ka wei ka jing pen kut ya ka jing long senran ban long u senran jong jisu ni haban bot u jisu halo ka ding pna ban long u senran jong jisu ni haban itu u jisu ba u long u blai kham tam halor ka ding pna ban long u senran jong jisu ni ban itu ba u jisu u long u blai jong ni kham tam ha ka por ka ba mangi ni ya kendo ka jing ba khra ka por ni I kan ka jing dum suda ha ka ta ka por ni yo I ka jing shai jong jisu uta u dei u senran jong jisu uta u dei kristan ba shisha bat yang ngau de pi wei jisu la pelat na kata ka jing tem bangi de ban sha tu ai ni priang ni ka ni ka jing ba jisu ai ni kumba ni orang ba sispa ulale en yero yo jisu Christ junam la junam amen wa bnai to ai ba ka jing ka mela ai ni ha kun so mi jisu Christ u men chungi ba ka ding zo ka jing ka wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya ka jing ka men ba ka khu na man ta ka jing wan ka ma chungi to ai ba ka jing ai chumi kan pan kalai ni shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bat yik jing tha baro a ka jing kmil ji batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom chumi kan ting shan chabam chukut to ai bi ka jing ai jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani ka jing ai kan pen sapriang ka jing kmen ba ka jing sok jong nong pen em chungi cha satla ka perthai chami ublei chungi ubala ka khu junam kan long ka puram bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam jisu tesin ai ka mariang rap jing kristan tu duai na ta chungi